campaign bangilayo ban jungo ya kayo hagasing sajan ringkat bat UCM ke Himamalim bat EM in charge markets menne kasing layo ban syong bat CM dan pulong ni bat itos Tarwal Khan bat nya review ya kata proposal na kaliang jong ke Himamalim hak dia dai bat ki rukom penbet ki ba ki la ya rai ki ba ki la ya penkre na kaliang ba jong ki ti ila present ya kata proposal kumno kimut ban play hakanu rukom yanu ban sha yanu ban pat sha kumno ngin regulate bat kumno ngin pinduna dan ngin stagger shwa khnang bangin la ban guarantee dan ban pintikna bangin bot thik ya ki kendon baro kaba don kam ban kenmau hangni kalong ba watla ka sarkar kala aibor ki deputy commissioner ban play hadu arpo percent jong ki economic activities laki de ki ru ni dai ru ban pet ya kan kom long jong ki kes hak district ni dai ru ban pet ya kan kom long jong kata kayo bat hak do ku kom kan long ka babha ban pli la ni banum pli ti halor ke inspection ka bangila lek hak tu basngi la suthu ba ho namar ba kilenti ki singkin hapo yo hi ki long ki ba kamret ni don kam ban pinduna ya ki dukan ki bangin sha hak jo ka poru ki la bun ki chin kerpat ki ba usie mula penpau na kaliang jong ki ba syong yo ki la imbro shirta na ka tu ba yo bakila shambun kitchen e tingi don kam ban balance bhai kini atli ka livelihood sadi ka kamai in jakpo chung ki brio bat ka kwat ka khya da ka ba pikir bha bat da ka ba we will not leave anything to chance ti ha ka jingya kren mene jongi mene ka sngi ngi la ya rai ba ngin sha ban pli sha tang khat san percent at percent usie mulawan ra ka jing kheng ba ngi don kumba shi hajar aspa athu atli ki dukan ya ka ba ngin pia ya kitu kidukan ki bade ki fix establishments bat ki nong di madan ki bala don lupa ki kerteng bat usim ti halor kan ni ngila rai ba usim un work out ya kita ki arrangement hak ta rukom baya kini kidukan ki bade ki fix establishments ngin sha shwa tang shispa prapusan shisni kababut banna kitu shihajar arspa arpo artli kidukan kibangin pat khen ye kidukan do khai kidukan chur kita langi khen baro le kalong ko basaw haja tli kidukan po yo ngin sha shwa ban shong tang shispa prapusan tli shisni hakanu kudukam ngin penshong kata un sepen bedusim un sele dekat numbering dan eka system ke baun alot ye ki a b k d ter bat kin sha kunta hakajo kapor ngila ong ba ya ki breu ki badil ki bade ya ki marbam bat ya ki essential commodities ki bingi ong ki bade ki perishable ki marput ki la ban shong arsin shtayo ya ki wai pat ngin sha swatang shisi ki bakan thop ya ki pasa juti ki pasa kheu ki pasa white kho bat ki wai ya ki ba kala don hi ka jing dawa tang ba ya ka ba menta lagi pli tang kat tu kat ni shisni ru ngatai kala mit hi ya kata kadima nalo kata usie mula ong ba un sepen kre bat ya kani CM ru ila ai bun ki jingmut bat ila yarai bangin haplong strict ha ka bedai bat ka jingrung jingmi hapo yo ki designated entry points usim bat ki pulit sim kin saya penbek nang ba tang ki tu ki entry point ki bala sha kin sha iki brio ban yarong na wei pat ngin khangshwa shipor kan don ka jing check ya ka temperature jong brio bat ter kumju ru nilarai baya ka wholesale market nak bentaki chur ka retail market nak bentaki chur ngimpat sha hayodo kandang ya hi ka tu ka jo ka arrangement ka bangidang shong menta hangte hapo kidang shong menta hangte hapo anjali kumju ru ya kado bat ya kado kharu ngimpat sha bat ya kinong shong madan kiba san spa san totally san thongut kiba don kerteng bala register bat usim un penshisha mau ki menteri kin penshisha ya kita leng bau osi batang ya kita rukin alot ya ki jaka ki bakar pang tingila IT hakabor ka jing start jong usim bat ki menteri jong ban regulate ban demarcate ya kita ki jaka hakadukam ka babiang khnang bakan pentikna ya kata ka social distancing ka paniong kabaar kalong bangila batay baha ringkat bat DMHO ibadon ringkat bat police bat superintendent of police bangim dai ban compromise ha ka beri ba ka kwat kya kino ki breu ki bawan shong hayo kin don kamban den ya ka N95 dan ya double mask bat ru kin hable ya ka vaccination ya ka ni usi mula ong pen so tho ngi so na ru ba ki por shwa ka lockdown bon na kinong shong yo kin thop ya ki try dukan ki staff ki dai juru
bat ki batray bela kila dep ya ka vaccination te khnang bangin la ban tham employ ya ka niru ngin penlong ka special vaccination drive la shai bat la shisni khnang ba kito gi bampat yo la kin la ban wan shakman ni sutho ba kini kidai ki priority groups kidai ki brio ya ka ba nia depend lot baro hakajo kapor kidai high risk namar ki kendo para bor man kasni bat mit bat step ya ki pat ba ti ngi kwa bakin long shwa maki ki balayada na uni knyang jingpang ta ka baki shim ya kaneka tika tikin de kidai kat tu kat ni ki jingpen bet na kaliang jongi tingin saat ya kata ka final list tang baka order jonga men ta kasni la shai kala mi hi ngin le yu ka awareness ka publicity bat ni kerpat ya ki brio baro kan thop ya ki pat ba bat ki kinong wan thit shayo ru bakin long ki ba pikir kin long ki ba atkar ki ba bot thikna ki kin don ngim dei ban shifting ngila ongru lada jia kumno bangi detect tang kawai ka case ru langi yo I bakidon ki symptomatic persons langi yo I bakadon kanu ka jing hensting ka jing bam satmet lani ka bam burom ni ki kendon ngin hap khang hi shisindon ngim la bande de kumbai pat ngin hap long strict namar ka ni hi ngi kren chapang ka kot ka khya jong ki pring pa do ti nginget ba naka hakarukam penya ka jong sim nginget ba ling ba ka jinge trailang jong baro ka district council ru kala kular ban ai ya ka jingerap ling baki extra enforcement kan long ka ban yarap shibun na lor ki pulet jokusim bat na kaliang jong superintendent of police ki magistrates jong iru ngin sa ai ka jing kershan ka DIPR ni ong ban le ki announcement ki IEC ni labo bat ru la don kam manu ban le ki random testing nakapor shisin atayo ngin le ki random testing kum bangi le menta hapal tan bazar ha police bazar random testing every 2 weeks ban penting kena khnang bangin safeguard ya ka population baro bat ngin smuthu lu ya ka jing don jing em jong uni khnyang jingpang haga population